khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Dorbar Niam ki Khun ka Seiñraij Jowai, ha ka 25 tarik u bnai Jylliew 2021, hapoh ka jingïalam jong u Dolloi, ka la pyndep sa ïa ka nguh ka dem, ka duwai ka phirat, ryngkat ka suit ka shor, bad u khaw eh rngiew ha ïing Langdoh ïing kyntang ka Raij, shuwa ban pynlong ïa ka jingleh niam Behdieñkhlam. Ha kane ka sngi la ïashim bynta lang da ki nongïalam jong ki dong, ki shnong kiba la pyndep ïa ka shad niam Behdieñkhlam, ryngkat lang bad ki nongïalam jong ka Seiñraij Jowai, ka Seiñraij Ummulong, ka Seiñraij Shillong, ka Seiñtylli Niamtre Ladthadlaboh. Shuwa kane u Bah Raymond Nartiang, uba long u pator jong ka Raij Jowai, u la ai ïa ka jingkren kaba lyngkot, bad ïa ki kyntien ai mynsiem la ai pat da u Bah Puramon Kynjing, uba long u Dolloi jong ka Elaka Jowai. Bynta u rah deiñ seh u rah deiñ chan. Ju em bha em bynta u rah i rong u rah i rup. Chirup kynrad. Wa ki president ki secretary naduh ka Seiñraij Jowai. E tram. Nei bynta u ïa pynlai beit pynlai rti. Ïa ki kam ki wa daw ïa kreh i. Ha kane ka Behdieñkhlam ka yong i. Ki ma ki woh ki warim ki wajah. Kam ki tei wa stad ki wa tip ki tei ki nok ki kyndip. Wa dang ïoh ïa klam markhmat wa me tre ki rok kynrad. Nga u pateng pajak. Wa ïoh rap. San kyntien ha wah, san kyntien na u nguh u dem. Nei wa ïoh ham na mynsiem, ha mynsiem, na u thylliej, ha u thylliej. Em i leit leit tam i duna ïong a. Ïoh. Nei bynta u lai beit i kam niam kam rukom. Hei, hei por wa em ka niam ïong lang, ka niam ïong beh. Sñiaw sarong wa ki waheh chnong wa em poh thaw ne dang bai Seiñraij Jowai. Man ki bru wa em bha. Ki wa ïoh chakri bai kam bru. Hei jei por le wow kyrchan nei bynta wow chakri ïa kam Blai. Kane toh ka jingstad yong ki ma ki woh. Naduh seiñ ïa chnong ïa thaw. Naduh ka bai pynbon, bai pynteiñ, bai pynwet, bai pyndoh. Nam em ki wa sdang, mih u lum pdeng, mih ïa ka le, wow ïoh kane ka niam ka rukom, ko ong ïa hei pyrtuit, ka niam ïong lang, ka niam ïong bih. To hi, nga u Dolloi u Pator u Langdoh, ki Langdoh ki Sngot Maji, ki nongchakri niam ki yong phi. Hynrei, phi toh ki kynrad ki yong i, ki wi i em kam i, ïa kti timung kti tidiang ki yong phi. Wam ïa jok buit jok bor i, du ka jingchakri ki yong i, khlem em ka jingkyrchan ki yong phi.